Ki pulit ha ka khandai tarik rempang kila yok ban kem no ya san ngut ki briu bat yok korup ya kawe ka pistol blashna ha Russia nakathan Mawsynram East Khasi Hills. Kani ka jingyok kem kalawan long hadin bagi pulit naka special cell SOT haringkat ki pulit ka Mawsynram Police Station kila penlong ya ka jing talasi ha ki benta jongkathan Mawsynram. Ha kani ka jing talasi ki pulit kila yok ban korup ya kawe ka pistol blashna ha Russia haringkat South Teliki Kuli Point 22, Henry Teliki mobile phone, kawai ka voter ID card, kawai ka PAN card, kawai ka ID card jong ka National Hinyo People, but kawai ka ID jong ka Ministry of Defense. Kini ki brio ki bela syakyam ki day ki bela tip kerteng kumu Aidon Sing Nong Siet Sapos Nem, Orally Cardosaw Lifelines Nem, Wanri Lang Nongkenri Lifelines Nem, Mosing Star Nongbri Arpapras Nem, but upenshay lang puwen Lipos Nem Rta. Ha kani kajing talasi kila kurup no ru ya artelik kali tourist ki badan ya number ML051319 but ML05AA 7184.